Khasi Hills Autonomous District Council kalarai ban budin klem sange bat ka sarkar jilla pakan kintu lem ya ka sarkar pedeng pakan pynkylla thamai no ya ka Constitution Scheduled Tribe Order 1950 ka ban IG ithu no tangi kiriulam tribe jilla kumki Scheduled Tribe ka Meghalaya ka bamut tangi ki khasi jantia bat ki karu kani karai ka diga blashim hadin baka KHADC kala yo pedang ya ki jing ujor persha ek jing yo thit jaka pathar de ki brio banabar ka jilla hapilang kata Ribhoi District ka badan hakhaput ka Assam Chief Executive Member ka KHADC ba Pinyat Singh Im ula pintip ba kijai bin riu naga mizo bat kiwei ki bade ki riu lom jang kiwei ki jilla hinre kila yo jing ithu rukum ki Scheduled Tribe Meghalaya kila shim kabu ban thit jaka pathar hakathan pilangkata babu haka jingma ya ka khindau ka shiap jang ki riu lom trai jilla Ula pintip ba ka council kala dep yakren ru ba ka sarkar jilla halor kani ka kam namar katkum ka Meghalaya Land Transfer Regulation Act lakhang persha ikibriu nabar ka jilla panthiet jaka hajilla Meghalaya laj no tang kiriulum kibala ithu kum ki Scheduled Tribe ka jilla Ula ang bari namar kata ka long ka badan kam ban pynkylla ki kindon ka Constitution Scheduled Tribe Order 1950 bagan krenshai no batang kiriulum trai jilla kiri ben yo jing ithu kum ki Scheduled Tribe ka jilla Habidi ba kini ki kindoraj leni ki kendo hima ki badan hima ba pher khamtam habangi phai kani ka kendo hima ka badan hapo themraj morwet ha bilang kata daladi ngila lej bat ngilai I ke ka baja tu hoi de si kamdei ka jingja ka badang shen ya ka ba kibriu ki banabar ki yo ban thiet jaka the dedangi persyang ban tokit dangi persyang ban keli ladaki snam ladaki bun snam ban shwa kila yo ini jaka but don ruki kitu ki area leni ki jaka hang tu po khaput bat ka Assam bat Meghalaya ha themraj morwet ka ba mi kop shu kum ka rikhasi namar kila mi ki building ki bahe ki jintai ki bahe ki ba nyimpoi pakhat ba kandang de ke jungi ndrei da ngila tokit ba ndrei uput usam kadang de hi po Meghalaya ha themraj morwet te ya kan ni ka kam ngila yo ru dangshen ya ka jing ujor habide ba kajing yo jaka kibriu madabar habide kani te nakal yang kajungi nilaya shimkhya ban nakal yang ka executive committee banya penbait ru wat ba ka state government habide kani namar ba pi ladangi kran pangkalan transfer act kabate lakam ya kibriu banabar ban thiet jaka ladangi shim yaki ongno ki non tribal kata kala khang teng ki don ki badan yaka jing ithu kum ki Scheduled Tribe hapo Meghalaya pat kam shim khang te kani kawan ra jing ini but they halor kata ni dangi penbait menta ba state government banwara no ka amendment hakani ka Scheduled Tribe Order 1950 kani ru ka ba dan kam ha banwara ka jing kontrola ba kinu ki ba ki indigenous tribal ki badai bandai hapo Meghalaya kin longshai namar ba kumbalong menta pinpei hapo pilang kata kibun bah ki cek benrio kum ki naga let's say ki mizos ki weki cek benrio ki ba nakiwei pat ki jela ki yo ban wan ban kit jaka okey let's say yo ki donru so ki non tribal lani ki bar jela ru ki bon thiet jaka okey te ya kan ni nakal yang ka executive committee ngila shimkhya but ya kata ka jingya dei jungi ba ka sarkar jela nginang gudien henry ke ka kamram bangin le nakal yang jungi ka council namar ya kan ni ngila IT ya ka ilaka department but ya ka land department nakamta ban weng ya kan ni ka jingye but ban shim ya kanu karai lada don kam ban shim wat karai bating e ru ban weng ni kum kini kucing e apd kucing e di thiet chaka hang thie po border Meghalaya Assam